Kidon giba persya katu kat ningun nri ita ibawan pensyaya kata iomba pimla arban khang iomba nginle bet trei bet ha dala de kapor ban trei kin trei bet kata kam kim kitmu gen ban le tau pipeline gas tigi omban trei bet ti kidon giba persya tambah kimla pande une pipeline hoi uya nang ba na gani jaka jumi subu adin sansnam yo sarang ulik mano banera pade yang gibri badan sene subu ulik ke gas ka de ba ma ba ga jing gibri dai te kandon ga jing do om ga jing do tangi gi klau tap om jing do tangi gi jing thu dik tap kham tam gi sem jong bre lada kalik kunta lada kamton kano ka jing da adil sansnam kata kalong gawai ke bajenjar wai gino sansnam sene te kat bala ngamut ban ong ba ban daibat no ye kene ke jaka ba uyan ne pailan ye kene ke jaka ke jungi kan ban penyan yang giwe ke jaka kan namar balai une pailan nga suthu ba umi na sam pohis asam Om ya kasnong mun ran development nama usuyan te ngin ban development meeting ini asih tadi development usuyan na lagi yang jungi kata te kalong ke bamdan mutin ban ong ke development te se la ban dai ke jong gum na priang ke development te kata ke jiman to jong ta te usuyan na lagi yang kimi oi te ko wei long bing iwan ne kum kini ka sur thrai iwan ba tanya persiap mo dari bangi persya bangi yang be aku lama tempat ki ram chungki ki sang hala ki kwa ba kanom lo kanom ja hero tangidai ki trai jaka ki nong song snong bat ki nong yalam snong jong ka snong madan retiang ribhoi district ka badang ha papo ka umroi constituency menta ka singi ka khatlai teri unailar ar harangkat ki nong yalam jong ka confederation of ribhoi people kilami syakmat ban penpau ka jing persya halor ka jing temu ban penya yo gas pipeline lengba na ka te ka snong da ka wei ka company ka platip kum ka Indra Dhanush Gas Grid Limited lane ka IGGL kumban syukdo dang haka arpo pra terik jeleo arpo na kalian kitrai jaka ki bala syangat ban penyaj yaute gas pipeline na ka jaka ka jongki ki badai na ka thain umden rong hiling khongwing ki badang ha papo ka nongpo constituency kiladap ban penpau ka jing persya halor ka ne ka benta hakmat u deputy commissioner jong ka Ribhoi district bad haki magister Henry Klamton pat kanu ka jing patiau tat hadu mentai kita kitrai jaka na kalian ki bor penyai district Katkum kitrai jaka bat kinong yalam snong kumju na kalian kinong yalam jong ka Seng Confederation of Ribhoi People kila penpau ka jing sngo persya halor kane ka jing thumu ban penya kite ki gas pipeline na ki jaka snong da ka ba kilo ong bah ka jing shisha ki bor penya district lani ki brio jong ka company kila dei ban wan ban pensai pa ba shwa company habai dei ber une gas pipeline ha ka snong la ka donne em ka jingta lani ka jingmai kinong song snong bat kilo ong ru bala kimpat la banwan ban pensai pa ba company halor uneu gas pipeline kin persya ben bat kinom sya dalele ru ban penya yu gas pipeline naki jaka ki puta ki badang ha papo kasnong madan retiang te nakleng jonga ka jing sem jonga te kamu bodai hi pipeline te pabring ta RB kalong hi kabusan jing hi ma ba adu kono mi pa ban tip ban sya na kaleng jonga orang basnong kam pajba tang snong te tang abu inga langleng orang basnong ba nakwa ya ka akwa ai bakin yo jing sai na mutat company bon ai ya ka orange program hani snong jungi ik pajba snong jungi nam bakin tip bakin sutu dia kai ka jing sem pajba ru ilahi banyak keren haka orange program mangin ya ni kenduk lang to ngi naka Confederation of Ribhoi People haden bangi layo ka jingtep bagi paiba snong ki kwa bani kendu yangi kum kaseng ba kata ka jingle to pipeline gas nangne na po snong ga jungi na po gi jaka jungi paiba ki khot yangi banwan ye kedu ban ai ga jeram na benta jungki na ka benta ki jinge ka ba kiyo ba uneu pipeline wan udai na ka jaka jungki tenre ngi na kalang kaseng ni wan hangne
om bangin pensi di poi ba ban persane ban ai rege ga bangi sngo ban pensai hang ni aden mengilai keren bot pai ba rengi sngo thusai baki pai ba jong kan ga shinong ki dawa na ki bor jong ki an bakin ai shwaya awareness program kin ai shwaya awareness program da ka ktin khasiru bagi kwa khnang ba kin yo jing shai shwa andau pai ba ola sngo thu sala ban le ite ki kam ki badan kam na galeng ga sarkar ne na galeng ga company ne namar bele ki jing sngo thu jong pai ba baute pa gas ban le na kini ki area ki jungi ni ki jaka ki jungi udai bawan na asam ulet cha asam kamdan jingmut na kabanta ki nong snong jungi hangni po ka dong ri bhoi ne hangni ki snong madan rtyang tere kita ke bangi kwa naga district administration long ba shwa pin pinya ki kam khmat dan kam banon ai awareness program singi pai ba namar kum ke jingkili bangi yo menta no pai ba lada kum skini ki than nong kendong lada pulu ka khlau tunu pai gas la sarang hadin ka tu nesnem hadin jaba ulek jaba ka pulu ka khlau ga banjai pai ba kita dun kam bagi pai ba kin shai ma namar ba ki jingkili ki ki kwa ban suthu i kita re tiong ba lada uniu pailan ulet na kini ke jaka kadon jingmane em ya karep karyang mo seni bayar ba sing lada uniu pailan ulet nang ne kadon em ke jingma sha karep karyang yo ka kta man ya karep karyang jong pai ba kita ki jingkili pai ba ki kwa ban yo jingshai na sarkar lan ne na kate company nang ta ki don rugi pailan ki balet na umbam undi mo mentala ne men kriya itu pailan balet na umbam undi te kita ro dun kamba ka de company kan pensai kan mo ka halor bidai bat kate kwa kita jing pensai na galang ki pai ba te ngi kum ka seng hero ngi kersan ye ka jing kwa jong pai ba nang ne shikman ngi ne tren kar ka da po ka jelam jong rong ba snong ban ngi kum ka seng ngi ya kar ka chakman na ta jing bet jing byang na ta jing mon toy jong pai ba nang snong